Ngapeng sing bahai pi sechisen lembaga ni ga YouTube channel ngai scam ublen kor khui pi sechisen kumju bat kat bang ina ekran ni ga subject tungin lej ha ka jing duai tungnya duai ni ka por ko pa jing yu ba hamneng lang ba khoi ka kerteng jom a try sechisen ni wan hakmat jom a try man ngo ban dem a try bat kumju agni ka por kat bang ina pule ya ka ting jom a try pren ka mi nga usyakri u jong me mania sa mi ku bor ha upai lang u jong me bayo sngau bat ba shashkore ka try kanang bon yo jingkar khu lembaga ni ka khubor a try pren ka mi nga ha ni ka por na ga banta ka burom ki jong me ha ka kerteng u Jesus Christ amen ka subject ka bangan kran menta ka dei halor ka baong don ka man snotho ya ga jinglong mat la man one show Jesus Christ don ka man snotho ya ga jinglong mat la ban one show Jesus Christ la da ki breu ki pat snotho ba ki mat la ha ka jinglong man sin kin om one show Jesus Christ nama kin om snodon kam yau rai la da ki snotho ba ki mat la wala da upai ba ukhang ya piro pin om salya ya ga ban pertaya o Jesus ban yarap ya pi haden ba ula pan khia pin sai yo imat bat banan bot yo Jesus Christ ka wei na ka jinge tho na ga gospel u Marcos kalong ba shipod khot ba saupon ru hado kat khot ka ba san pho ar ka ktin ka ong kumni te kilawan poi ha Jericho ha ba dong late na ru na Jericho bat ki sanran jung u bat u pai ba ba bonde u Bartimaeus u ba matla u khon u Timaeus u shong harot lenti ba u da makia ha ba ula yo sngo te ya ka sur jong u Jesus u bara Nazaret ulas dang berkerpa jamu ong ko Jisu me ukon u David ko Jisu me ukon u David to isn e yanga bonte klas neng ya u ban pensngap jar Henry ula kerpa jam khantam me ukon u David to isn e yanga baru Jisu haba ula yeng te ula ong to khot ya u ta oba matla kida ong hau bat kida ong hau Bartimaeus to kermen bar to yeng ro u Jisu u khot ya me uru uda bono bak ela ka Jacob haba uli yeng joy ula wan hau Jisu baru Jisu uli ato te ula ong hau me kwa ayu bangan le yame me kwa ayu bangan le yame ko ki para ki man jonga pi kwa ayu ba ublei un le na ka banta jong pi yo la se dona preng jong pi ki badon ha ka jing thia apang yo la se don ki ba e ki ba thon jong pi ki badon ha hospital yo la se dona preng jong pi ki ba ma di ki jing a ha ka jing em ki jong pi hari pi kwa ayu ba u Jisu en le na ka benta ka jong pi ka Bible ko ong uta uba madla ula ong hau ko no hikai bangan yo imat baru Jisu ula ong te hau to khele no kata ka jing ngai jong me kala pan khia yami ko ki para ki man jonga la ping ngai shisha ha u blai ko mu nong pen im jong pi u Jisu on pen khia ya kita ka jing ka jong pi u Jisu on pen khia ya ki jing pang ki jing shitam ka ba pi mat ha ka jing im jong pi bat pin yo imat kum uni u ba mat la pin yo jing khia ha ka ta ka ski hi bat ka Bible ko ong kum ne ru ula yo imat bat u bot ya u ha ka ta ka lenti kat kum ka gospel u Marcos kalong ba shipo hadu ut khot sapon ru hadu ut khot ka ba san pho ar what I pin long kum kini ki pai bhur oba matla da ki niam ki rukom ki jong pi da ki don ki khmat ki ba kan jado ki bod yo Jisu han re ki khmat ki ba kan jam sin ki long ki ba matla ki sneng persya yo Bartimaeus ban yo khia na u Jisu a ong ya pi la tap matla ya pi da ka jinglong niam pin sa khang ya ki weiru da ka niam jong pi kum ba khang kini ki pai ba ya u Bartimaeus pe u Jisu Kristu ong kum no ya kini ki reunion lar pi phai bat nga na ka gospel u Yohanes kalong ga basan kat khat ka basa pho sa ko ong kum no phi la ban ngai phi ki ba yak mi buram paralokhi bat phim ya wat ya ga ta ka buram ka bana ublai uba tang ma u hi u Nicodemus wai na ki reunion ula e ya ku buram bat ula le sor man met bat ka li ya u Jisu ya ga jingdon ka man kha arsen la ne ban kha pat ka don ga jingya pher ka ba shu pan kha ha ga jinglong niam bat ban kha pat naka bat na sen kat kum ka gospel u Yohanes kalong ba light khot ban kong hadu ut khot ba hinyo ka Bible ka ong te la don uwei ubriu uba naki parsi uba kerteng Nicodemus unong shin shar jong ki jiu une ulawan ha u Jisu man met ba ula ong hau ko no hikai ngitep ba melong uno hikai balawan na oblai namar om dan ubala ban le ikini ki baro ki kamba iki ba mela le
lamda ublay ulang rengkat bat me badu jisu le thu bad ula ong hau shisha nga ong hame lamda khapat ya obriu umla ban yo i ya ka hima jong ublay bad kum ta un nikid mas u ong hau kum no la ban kha ya obriu haba ula temen ula ban psut pat syaka kepok ka kmi jong bad ban kha ya u baru jisu le thu shisha nga ong hame lamda kha ya obriu na ka bad na umensin umla ban lej hapok ka hima ka jong ublay ya kabala kha na ka jong ka do ka long ka do bad ya kabala kha na ka jong umensin ka long ka mensin wat ngau kan dit te bangala ong hami baka dei ban khapat yapi kat kum uyanis laid khot ban kong hadu ut khot ba hinyo ka jingkali ka long hatu la khapat yapi na ka bad na kha hatu la kha yapi na ka bad na umensin la da khapat yapi na ka bad na umensin kan mai kan umensin ba khoj on ya pen kan du yangi yaki pop bad nang ta pindon kam ban kala ka mut bad hang ta pindon kam ban kala ka mut bad nang plai ki pop ki ba ngila le bana yo ban sai khoj da ka snam u Jesus Christ bana yo bana suk bad ublay ukpa nang ta ka e ka badan kam hang ne ka tin ublay ka ong naka shiti shaki nong rum kalong ba shipau kat khot ba khanda hadu kat khot ba shipau ka ong kumni balada min plashna dala ka shintur ya u jisu balong u try ba men ngeng halaka do'nut ba ublay ula pen mi pat ya u naki bayap on pen im yami nama da ka do'nut ken u briu u ngej ya ka ban yo ya ka hok ba da ka shintur ken ba plashna ya ka ban yo ka jing pen im hatu u Jesus Christ ula long shisha ne u try jong pi but pilasaki shisha ne ya ka jing pla ka bala pen mi pat ya u Jesus Christ naki bayap ke e kata ka saki bat ka jing pla haki kam ki apostol kanong ba ar kat khot ka balai popra u Petrus ulaya thu haki to phin kala ka bomot bat on pen baptis ya pi way ha ka kerteng u Jesus Christ ya ka ban yo ma bi ki pop ba phin yo diang ya ki jing ai umen sen ma khoj ka jing pen baptis ha ka kerteng u Jesus Christ ka saki ya ka jing yap ya ka jing tep bat ka jing mi pat u Jesus Christ hadin ba phila sngo tho ya ka pop ka jing mat la ka ba kan jam sen phila phla ne ya ki pop ki jong pi phila ku jing mut ne ya ka ban eno ya ki bat phai sho u Jesus Christ phila eno ne ya ki pop ki jong pi phila lej ne shaka ka jing pen baptis ha ka kerteng u Jesus Christ ka jing pen baptis ka sanar ya uto ubriu u batemen bat ka pen jot ya ka met jong ka pop kat kum ka shiti shakin nong rom ka nong ba hinru dekat balai dekat ka ben riu Galatia la ar punya ko ong phila kup ne ya u Jesus Christ phila kup ne ya u Jesus Christ nama kat ki bana pi ki bala pen baptis ha o Christ phila kup ken ya u Christ ong ka Bible ha Galatia ka nong balai dekat ba ar punya hatu balaya lap ya kani ka jing shisha naka ketin ublay pitra ne eman pediang ne pidang salya ya kibreu ne pidang ting yo ba pidu ya ka burom na kibreu ne pilak la ka ba yo ka burom na ublay ha ka ban sawan ban kloy ban du no ya ka burom jong ubreu ne pidang ya khang persyak pen ban ya ki wei ban pendep ya ka hok jong ublay ke gospel Matthews kenang balai dekat ka ba khatla hadu dekat ka ba khat reu ka ongkum ni anda kum ta u Jisu ulawan na Galilea syawa Jordan ha u Yohanes ba on yak pen baptis dau are u Yohanes ula khang yau uda ong ngadon ka ba on pen baptis yanga dame temi wan pen ban hanga baru Jisu le thu baru la ong hau to sya menta na ba kum ne kan ka long ka bade yangi ban pen dep ya ka hok baro ona kum ta ula sya yau baru Jisu te on dala pen baptis yau ula kiu na kum ne na ka hak mi ru ka beneng kal apli yau baru layo i yau mensin jong ublay ba u hier kum ka paro baru da wan syong ru hau pej hang ne ka we na ka khubor ba u Jisu ong ka dei yangi ban pendep ya ka hok baro u klem ong tang yanga u Jisu ba dei ban shim ya ka jing ban baptis han rei u ong yangi baro ngi dei ban shim are ka jingkali kalong jet ma phi yano ban ka ngo ne ya ka hukum ubriu ne ya ka hukum ublay phi jet kamon ka balai lot ban le ya kamon ublay ha ban yai kalenti ka bakhim phikwa ban yai lenti kim ne kalenti ka balai lot phila lai lot na ka jingsha te mrao ka pop ne phirang yak sai ha ka pop jp yano ban shakri ka bible ka khot yangi ka bible ka pen sha yangi ko ki parap ti man jonga ngi dai ban one sha ublay daga ban sim
bad aga jing shisha ngai skam ublay on kar khu ye phi lembaga ni ka khubor naga banta ku burom jo amen